pisngo ni kapor baga jingpang kabe pi nadien kam pelat show pi hadu menta pisngo bagi jinge joga jingem kabe pi nadien tapi dah Nongthymmai pisngo pieng si shahado kata pisngo bagi jingele kim lat show adu menta ki be pi nadien kinong be ram ru ki be pi nadien kinong shon ru ki be pi nadien ki don ki ba ki kwa ban penrem ya pi ki kwa ban le sneu ya pi ban le dusman ya pi pisno ki don kum kita ki office ki jong pi na ka jaka tre ki jong pi ne ha no ka jaka ka pi don ha ka business ka jong pi pisno na ki don kita ki nong shon ki ba be pi na dien pisno triem pisno ma ba da shisha pisno kum ba ka man sim jong pi ka leng a shisha kani ka la ja shi sien ha ka babel bagi ladan shisha kita ki brio apa ki kita ki nongshun bagi be na dien ki das no kuslai do kata ki das shepting do kata maka men sim joki kala khnyuri kamen sim ke jongki kala herno sngo bakan mi no sngo ko makin yap no namara bagi ya ke jing yap baka be na dien joki baka babel ka yathu ingi hangni boladan taw nong yalam joki buk taw de Moses uong ye gini ki kintien na ka benta ki ni ki brio ya ka ba udang sudah pelat na ka jinglong marau kilami nari Egypt hendrei ki shipai jong pharo kim shimla ki be ki thong yaki na dien bat kalapoi hado ka bakot ka jingya inti ke jong ki balai ka kot ka daw kolong ba khamat jong ki ka don ka duriaw wasao kita ki pai ba ki pet je khamat ka don ka duriaw kita ki pai ba ki pai shadien ki yaki ni ki shipai jong pharo ban tur shakmat rumlong ban pai shadien rumlong ban lechen shinom long sbak la sakut apdeng ban ngaso dan apdeng jong pi ha ni ka por pi dan apdeng jong ke jing ba pin ya shakmat ro phim so long pin ran shadien rumlong pi snow kum ban shu de kut men sim no pi snow kum ban shu yap no ngakwa ba nong fi ka ni ka sngi u shakri jong trai Moses u ong ni ki pat ba ong kum ni rangi puli exodus kun long ba khat sao khat lai khat sao ka ong kum ni Teo Moses loang al tau pat ba wat shepting pi to sange to khmi ru ya ga jing panem jong trai ya ga ba un sapen I ha pi ya ga ni ga sngi namar kita ki Egypt ya ga ba pi I ya ga ni ga sngi finom I sho ya ki lano ru utra unia le na kam ta jong pi namar ka ta to da snap jar pi Moses ukran wa wat shepting to da sange wang wat ya patch ni shatai sange wang sange no kata ka jing yam ka jing lenyar sange no ya kata ka jing shepting ga jong pi o Moses u ong ye kini ki khun Israel ban sange banga sngo kum shakri jong blairu ngakwa ban kran ni fi kini ka sngi u ong u try ye pi sange wang wat nom ki khuslai what shepting balai what shepting namar pi phim long marwai what shepting namar pi phim yat marwai what shepting phim dai basa khun suat wat shepting snow kum bam dan mano ba yarap ipi ngakwa banong ifi bo try udan baru ong ini kintien hagane ka sngi ong wat shepting to da sange ya ka ban khuslai sange ya ka ban yam ba snow si sange ya ka ba phin kende ka ta ka mensim ke jong pi namar shepting ki ki jingele ki buana ka jingem ke jong pi wat shepting ong try sange to khmi ya ga jing penem ga jong trai ba un sa pni fi ga ne ga sngi khmi lenti ke ki ba kraw ga ne ga sngi kwa ba nong fi mo trai un sa pni ga wa kraw ga ne ga sngi ba ga kwa ba nong fi ga ne ga sngi ong yi ne ke kin tien ba ga ne ga sngi nga ni ya ga kamba ga jong trai namar ka babal ka ong hang ni wat shep ting to sange to khmi ru ya ga jing penem ka jong trai ka ba un sa pni fi ha ga ne ga sngi ka mo trai un le ga kamba ya pi ha ga ne ga sngi un le ga kam ka kraw ko plai fi ha ga ne ga sngi ya ka ba fi pim pa ju mudur ya ka ba fi pim pa ju ir ka ba kum gata utra pin pau ya ga ta khmat jong pi ga ne ga sngi la da pi ngai pi ni ga kamba ga jong trai ma utrai bangi shakri umde utrai barit barya umde utrai basu kam bau de utrai re ude si shau utrai ude blai bola proof ila de bola pensi shai ila de ba ula ban le ya gata berkai ka bajang ni ka babel ge thu hang ni ka ong ba
What ship tiang to sangi to kmi ya jing pen em ga jong trai ka ba un so pen ia pi ha ga ni ga sngi namar kita ki Egypt ka ba pi ia ga ni ga sngi finem i sho ki lano ya kata ka jing ka ba pi i ka ba bot dien ya pi ka ba thang ya pi na dien ka ba mot ban pen yap ya pi ne ban tan marau biang ya pi kata ha ga ni ga sngi finem i ba finem i sho i ken ya ki fini i ga jing pen jat ka ba brain pen jat fini i bong trai pen dom pen dam na sundan Pini i ka kamba ka jong play ba ka babal ka ong ni utrai unya le na kamta jong pi na mar kata to da sngap jar pi utrai unya le ya ka thama ka jong pi utrai unya le ka ki jing ka jong pi utrai un pendok pendam ya kita ki jing ya le ki ba meding ha ka jing ka jong pi kita ki jing tenju hi sha pi snogong sha telep sha rong no pi snogong man inkong no ha kita ki jing ka ba pi dan kum ba kini ki kon Israel ki dan ha ka ni ka sngi Kwa abang yang firu pidan hakan ke sngi kumba ki Israel ki longken syakmat omlong mentur syadien omlong banran firu pidan kata ke situation na snow kwa abang yang firu ke sngi utrai ong kata what ship ting to sange wong bakini ke ba pi hakan ke sngi kini kinong shun ke ba pi hakan ke sngi kan ke jingpang ke jingstam ke jingele ke ba pi hakan ke sngi finum isho ikilano berkai ke baja shisha utrai ule kata Bagi Israel ki yu i shisha kum no ba utrai upen ngam jalok ya ki Egypt baro haga ta gasngi ki Israel ki de i la ka jom ka khamat kan chai kum no ba blai la ka ta ka duriau basau ki de yu i kum no ba blai la le ki kamba ki la ya na ka ta ka duriau ki i kum no ba ka ki kenro ki yeng ki kenro ki yeng ki de yu i shisha ba ki da ya ba ki da lach Shillong shatai bagi daya syat daga jingkemen namar balai bahak bagi UI bagi ni ki shipai jong paro ki batbe ki nadien ki baktong ipi nadien ki daya I dalam jaga khamat kum no bau trai open jat no ya ki bagi ta ki kenro ki kelembum bat kada pengam jelop ya kita ki shipai ki jong uparo ha kata gasni ya kata ki bagi UI ya kata gasni utrai pinam isu shisha Ki klaim yu isu ye ki shipai jong paro namar baro utrai la pengam jelok ha kata ka duriau besar. Ki poista Shillong ki syak ki kemen namar ki la yu I. Ya kata ka kamba ga jong ble ka kwa dong fi ke ne ka sni. Ya ka jingyam ke jong fi en pen kala. Sya ka jing rkhe. Ya ka jing so si jong fi en pen kala sya ka jing kemen. Ka ngai pila yam baro sya kata pila bet ha ka jing jau mat. Mentara dia kesni ka ba finyo bet ba finyo khet ngamon banong hoi pila bet kinya ke jing jau mat pila yam pila snow si kan pila yam sha utrai namar pila snow huslai pila pan ke jing rap ke jang oblai baro sikata pila bet ke jing jau mat mentara dia kesni ka ba finyo I kan ba finyo khet ba finyo at kan da ka jing keman ba finyo I ta ya kai ke bo blai un le ke jing jofi ngai ngai ka por pidan ke jing pang ki ba shirkai kan no kan ne ke jing pang kan ja kan dam ba finom I sho lan no do man ta ka sngi kan ne ke jing diale ka ba pi I ka yin ka sam ke jong pi no khon cha te sha khom ha ka bo ka jing dom pi ni I ka ne ka sngi bo train pen ka lai no khon jong pi ni I bo no lok jong pi un ka la pi ni I ba ka ta ka yo ka kat ka jong pi kan ka la na do man ta ka sngi ni I ba blai wen no ta ka jing hu slide do man ta ka sngi Bau blai un weng no ita ke Jesus si je pi nado menta ka sngi. Bau blai un weng ita ke jing jau mat ke jing fin do menta ka sngi. Blai un weng no shisha ita ke jing yam ke jing pi nado menta ka sngi. Bau trai wong. Ya kata ka fi I borosh kata menta finom I sho ken ya ki. Utrai wong jadi namar kata unya le na ka menta jong pi. To da sngap jar pi. Utrai unya le na ka menta jong pi. Pi trai utrai udan na khmat ban chupai fi utrai udan na khmat ban chupai utrai udan ni ka bor ban le I kamba ka ji im jong fi tadai ta kwa ban fi ka ni ka sngi kini ki jing ka pi ka ni ka sngi phinomi issue nado menta ka sngi kren ha ka kerteng ke jong chi su ke jing pang ka te kan ja kan dam no ki ba khom ye pi ki ta ki jing ki jile barok in dukot no bang kren ka ni ka sngi ba jing suk kan wan ka ji im jong fi ka jing kemen kan wan ka jing pelat kan wan Pat shisha kan non ke jing pen thamai ka yeng ka sam ke jong pi bang ngai bu tra no a fi ya ka ta jing tengen nu a fi ka ta jing suk ka ba palat I ke jing shampang baro nado men ta ka ski Finlong ka breu ka ba kemen Finlong breu ke yo badap shisha da ke jing suk Finlong ki breu ke ki ban risa ba trai bang ngai ni ka por kwa ban duai ka kwa ban fi kmi lenti ke ki ba crown no blai ka ni ka ski mar kumba ka tien ke jong blai ka ang ba ki Israel ka ta ka ski
Kadika las bagi ki ki sipai ki jong uparo. Maka ni ka sngi nga snow ba pi las ni ki umat ki jong pi. Ba finum ja umat chut na do menta ban snow si ban ktham. Ubleun ai fi da ka jing kemen ubleun ai fi ka jing sok ubleun ai fi ta ka jing tengen. Ba ubleun da ka khu ka jing jong pi. Wat khu slai ka yo ka kot ka jong pi. Wat khu slai ya kita ki jing pang ji stam ki pi. Wat khu slai ta ki jing ki jing le. Na ba try ong ngan ya le na ka menta jong pi. Unyeng ya le per sha utrai ta ki jing ki jing le. Ba utrai nya le ka ka bala ba nya le per sha utrai. Kwa mo nya dwai ni ka por ka menta namar utrai ong ni ka sngi wat shifti to sange no wanom ya ki chini satai wan ya pet chini satai wanom ya kulmar ka jingmut jong pi man ya mudur kumni kum tai sange ong utrai sange namar ngan sepeni happy ya ni ka sngi ba kita ki Egypt ka ba pi hagani ka sngi finam isho ki kan mata ki Egypt ki baru kom finam isho na do mata ni dwai hagani ka por ka mata haga gerteng ka badan baru Jesus Christ kini ki bodjing dum ni ki bodjing le ni ki bor man baro ki bayeng na shadien jong pi na shakmat jong pi ki bayeng na shakmat kin kat arliang ki bayeng shadien kin ngam jalop no baro haga gerteng ka jau Jesus Christ ubana Nazareth haleluya bangada nget bagata ka jingpang kan ngam jalop no Syakita ki duriau na do mentagasngi. Bagata ki jinge ki babut na din jong pi. Shisha kindangam jelok no ba pinum yu isu yaki na do mentagasngi. Pinum isu yaki lanolo haga gerteng ke jong jisu. Haleluya ki jinge ka ba pi dei ben ya lang bakin kat arliang aga gasngi. Bagini ki jinge ki jinjen jar ka ba pi dan lok jong pi. Udan ni ka donot utran kat ni ka donot jong arliang. Ba utrai un kan un clown no snan de donut ma utrai un tap de donut do kanega donut ka ba tmai ka ba utrai un ai la da ka ka donut ju ka ta ka donut kan luet no ha kanega ski la da khon jong pir kom jo udan ka donut ka ba utrai un kan arliang ta ka donut ba nge ha kanega ski vini ka kamba vini ka kam ka ba crowd of fly ka ta ka ba fi ju I ba shi ka ta man ta fi mi isho utrai ong ye ka kitien na ka ta jong fi ong to da snap jar pi Pet kemilenti ya ka ba bleun le wanom pet chini satai wanom ki jingmat ong utrai what shifting utrai ong ngan le ya ka tangan ya le na ka banta jong pi ngan ya le nam ta jong pi wang ngan ya le I'll fight for you ong trai ngan ya le nam ta jong pi mangada duai ngan ka khu utrai le ki kamba na do man ta ka ski fin long batengen ba kemen na do man ta ka ski pinu I ka kamba ka jong trai ko mangala ong hallelujah utrai nya ki umat jong pi pinum ja umat chun an ta ka ski ba pi sko si ki thang Phin long brio ba command tam na do man ta ka sngi da ka jing command ka jong trai dwai nga ka khu ka teng ka jong jisu Nongkhryiem amen but amen hallelujah ngai bu try pen khia ifi try u pelat ifi na ka jing le u try shisha u ya shwa jong pi pat u peram mi kini kinong shun baro jing pang stom kla ja no man ta ho jing le baro kla ja lo phin I be ka kamba jong blai command na do man ta ka sngi na mar try le kamba na ta ka jing jo fi Bless you, bon, can say a shempa. Agway kapor. Amen.